Khubor ka Batesi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka net footish ordar mapi minwan ra mangi hakerdok ying jongpi UMLA jong Mountain Road constituency uba gigur merthong hagalas ngi ublay jong tayo ka khat arterik bna yayong arajar arfuway ula pli yak jing sedang ban pentrei yak ri lengam college ka bahab hapo Mountain Road civil subdivision ka jing pentrei yak building jong ani ka college kalaya chai menta yak bala penyo pisa dau ni hi UMLA hadu shiklor tingka lengba ka scheme jong Northeastern Council jong sarkar India kumban syupen kan mau hang ni bayakani ka college nado pala sedang yaka haka khat santarik ubna jeliu jong usnem arjar khan rio la syupen long kelas tang hapo ka yeng jong ka rilengam mission center nrei lemba ka jing tre shitom jong uni UMLA shen ka ni ka college kan sayo no yala ka building ka bapura ka bakongsan hi nakaleng jongaru ngadon ka jingtrang khamtam namta ki school namarba niyang niya po ka mausindot kidang duna sibun haka jingnang jing start daya theo bat kibay detang nakadaw bang ngimbang ki college ngimbang ki school bat ngim yo kinong hikay ki babang dre hadin bangala perkat sani bahas chapang ka jinge jungki khna nong kendong jungi kemut ni don kam bangin ya don ktilang akano kano ka kam ban kentiu ya ka kule puti na tadaw ngala sim ya kane kalat bat kumto hi ngila yo naka NEC kabadei laiklur ngala ai hangne siklur naka mta ka college namar ka college ka ba deitang kane ka college ka bala don napo ka mau sindut jungi nga nakaleng jungaru ngala khamno ya kane ka college bat ngala ai kiwe ki school kibadei jong ka balang hi hapo ka nongjri san polak bat hapu rengdim san polak bat kidon ki school ki barit nga ai sports sekolah ki ba kham sakendong namar ki badon hapu ka kham yo kam hat mut ki khal la kham beng ki ying ki something akem asu te asu kentu ya ki nong hikai bat ya ki khna school bangin ya sim khalang ban kentiu ya kadong kathai lemda mia sim kha api ban ya pule bah ban penyo ya ka burom ya ka akor jong ka dong ka thain kumut kisong api kinong hikai bati khna kani ga de program ka belengkot ka ba nasno nomor kata bakani balai bangi le khnang e gani ngin sale ke ka khamban dala te ka po rei kani long ka benta ka ba nadu naka yehu bati jisi kin sa shim ya ka record ya kani ka sing ba ka sni ka banan kong ban penyang yu paya jong ka ni ka college ka ba nim sasdang te haga ju ka por nga nomla klemda ai kuble sibun ibana ai bala te hitom ha po isan snam duna jong ka jingyang jong sedang jong college nrei ngilapli yo bnajun hajar khan riu nrei menta idang duna ya kata nilayo ban te ya kane college da ke jing kristam jong i ya kermen mapi na school snus kem lemba ke jing don jong ane college ka ba ublei ulai rap lemba ke jing ku ka jing kren ka ba ibana da jing subun nilayo ba ai kane ke jing rap ka ka kane ya kermen ba ha kane sport nomor ta inom dalam kami ban keren sibut rei dalam kap akan kuatkan aswa bangin sayo ban abat misteri kita sedang terteri ke jingkai misal kuban kumbawa bana ulai ia kani kum ke jingirap kaba daga jingsbon to i siklur tengka ia kani ka kolasi jongi